Kajinglong jingman bom nganya Manipur namar kajing jaya kan dah pedang gijat ben riu kuki bat meitei kala penlong yaki babun kiriu pau khmat ban kran halor katai kaman kham tam hakayeng dorbar thau an lok sabha kala mi kajing kan tho baharu kam ya karukam sensyar ka BJP bat halor kane uba Vincent Pala udkhot ka Shillong seat ulaong baki dakishen ki bapau menta ki pen I baka BJP kala do no ekajing sania bat kanam wan shu hakabor Uba Vincent Ulaong bahakeleng ki jella kari kumha Bihar, West Bengal, Rajasthan, Tamil Nadu, Karnataka, Chhattisgarh, Haryana bat ki jella shatai lam mingi kumha Manipur, Nagaland, Mizoram bat Assam kadon ka khubor baki pajba kinom ai jingkershan shu ya ka BJP. Kum MP kum sitting MPPE kum no kan ke election ka pamta phidon ni ka jingkerman ka Congress kan ra beng ka seat na Shillong parliamentary. Si kumong ke election haman la ke election ngimdunai ka san hindun ki bayale dah kaman election kimi ki batmai kidon ki bami itmai na parti la ni kidon na parti ka ba rimro ki mamile kai ki ne ki nam ni asore ki mamile election ki batmai na try ba election ni ka song ko pai ba ban ong hi mi uta ka try ka song ko pai ba ka wero sedali ka parti ru ki pe na job election munta la arlai sen de bagi job bagi pe obreu de ki pe ka parti namar na po Delhi ingat re trang ka kongres ki bala ban yukun ban ka BJP ka bat kam tam ini ki rolom de tang ka kongres ka bayeng rekar ban ni ki rolom atrai pai ba hi bade ke MDC ki jet lagar bai ke issue bade MLA ki jet ka issue state ka bade ka MP bat ki jet ka national issue te kinong me khalia hinga I lakini ki por mala de ngidon ha opposition bre ki jet namar ba ki perkat ada li bade dokuwe te kinong thakut me khalia nga I ba ki start ha kono kom banjir Ta basim kelum borok dari India. Habede bagane ke MP election PE kumno bahagane ke kenti lah ka Congress kan yon em banbat yulakam banbat ya hang te po sarkar bedeng. Allah bapeknya mentang nangwan bening ya rawan po Bangalore ke misi singa sa lecha Himachal nangai iba akaleng-geleng mentang ki bru lagi akan ke por bala rep election par mentang ka yeper mentang ki bru kelas untuk ka BJP ka syukular ke BJP ka syukular dari syukular di long kemudian kawero nene kayo kami jam song su song sai ne ha do benta kampoi se ke syukular te ki bru kala realize benta ka congress ka long kum no ro at least ka jing song su ka song sai ka jing tuklar ki kam jong ki we ka jing muslia ka kam jong ki we bande ka business bande ka no ki bru ki le business ta kam sim ka basyo namdon ko no ka jing sos ir menta tapi ngai ki businessman ki babon ki sa rate ki sa income tax menta ka sa pan pisa ka ne ka tai ka babon bon ki la pai biang sa ka congress ko bolong menta ngadawan to singi Bangalore ki nang kindo ki association ki prepare ki dawa nga menta te wada de po Karnataka lade po Rajasthan lade po Chhattisgarh lade po Himachal lade po Bihar lade po Tamil Nadu lade po West Bengal lade po Haryana ki keleng-geleng kenta ki biru ki phai yang kongres na klam artetien bakal komel election jungi nunta kongres kala per de ko munchwa nunta ki kun do bensem ki identify kala ban ki meeting ki prepare po parti iba kandon ke jingkela bat karben kongres kan sawan kelenjing aktif entah ka national level Ki gida kishin ge PE ma PE don jingkerman baga Congress kan yo bat yulakam hang te sarkar kemi ki gida kishin kade bi bang namar banga iba hakini ki por balade ka Bihar almost 100% ke yo BJP mentah toro kila ipai paramaki karmen bagan yo bon ki Bombay BJP Kita page hapo UP mana kini beladap ki yapai ki pra ki persen BJP kayo 39% vote share hantu mentaro hantu kilai teli kena pai West Bengal mana kini ke BJP kayo ado kat kandai ngut mentah hantu ro duduk kini ka MLA beladap ke BJP kan sempurna kini Rajasthan mana kini beladap yo tangwe arut ki MLA la zero yang jongi andre mentah kermen ba ngin job kini ka MLA ro ba MP ro saja
pini po Tamil Nadu ro kajo pini po Karnataka ro mana kini beladep ni job tang arlangut ki mel mentah hangtor ni job pon pini po apa Chhattisgarh ro kajo pini keleng-keleng mentah kadang ke jing pai jong ki jong kerasa do Haryana ro hagane ka jing bolong ni Hanot is wat Manipur Nagaland nang tah Mizoram Kibru kipai wat apo Assam ro mentak anti incumbency is very high ka deal mitation ka debit tang namta ka jingkwa jong katto ka ningut ki BJP te kipai ba kipai menta ba ka jing sishar ka bokhot ka jing sishar ka ba salansar he ka de ka Congress ka BJP bat ka khat tang katto ka ni ki niam tang ito ka ni ki perlok jong ki businessman ro tang katto ka ni kata ka jing fair ka jing fil ti jong i ka de na kata ka daw ba kipai ba ki de ban pai su Congress hatu ka daw ba daw san ka ba PE ba pidon jingkerman ni ka Congress ba kanwan ha kapor hatu ka la bende na ka jinge kaja ka baca po Manipur ne kumno ke pidon no ke Manipur ke make issue mereka jinjah po Haryana ko we po Maharashtra ko bodan Madhya Pradesh ko bodan ha kaleng habat dan hi ke BJP dan jiksur jingsain rek ke Manipur ke we ne ki issue ki ba ki we ha kaleng ki namar Manipur ke he do is nyo i tapi ne pe kaleng ka divide ki driu ke divide ki niam ki divide ki national